Bun ki briew ki ong, ngi bud ïa U Trai, ni tang myntem ne ym ju ïoh jingsiew, ni tem na shi pyrthei phi kham ïoh pisa heh. There are many people who say, "Oh, following the Lord, serving the Lord here in this place, we don't even get paid for playing these instruments. Bun ki briew kiba rwai ha ïing mane, kim rwai shuh ha ïing mane namar balei? Ba ki khlem rwai na bynta U Jisu. There are many who would no longer sing for the Lord in the church because they were not initially singing for Jesus. Namar ki artatien ïoh ba U Jisu um siew ei ei ïa ki. Because they were already hesitant and in doubt that Jesus is not going to pay them. Shaei ka future jong nga, shu rwai beit kumne ha ïing mane? Where would my future be if I go on singing like this in the church? Bad dei hangta nga kwah ban ong. And therefore would like to tell you, lada ngi bud ïa U Jisu, if we follow Jesus, lada ngim pat kheiñduh ïa lade, if we have not denied ourselves, long katba long jia kaba jia, namar nga ïeit U Trai ngan bud beit. Now, no matter what happens to me, because I love the Lord, I will follow him. Lada uta u briew um pat long kumta, he is not fit, um pat long ba bit ban bud ïa U Trai. Therefore, if that man is not like that, he's not fit.